Lada phi duwai da ka jingngeit kaba skhem, U Jisu un pynkylla ïa ka jingim jong phi ha shi khyllipmat bad ha ka rukom kaba phim lah mutdur. Ka jingim jong phi kan ym long shuh kumjuh lada phi ïaineh ha ka jingduwai. Te kumta, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel bad share ïa ka wat tang shisien ruh, khnang ba kane ka jingduwai kan poi sha kiba bun ban sam ïa ka gospel bad ban pynkylla ïa ki jingim jong kiba bun. Hadien ba phi dep duwai ïa kane ka jingduwai, to comment da ka ktien Amen bad da ka jingngeit kaba skhem. Para bangeit baieit, nga kyrpad ïa phi, haba phi kyndit ha ka por 3 baje mynstep, duwai ïa lade da kane ka jingduwai. Pyndonkam ïa kane ka por ban wad ïa ka jingïada jong U Blei halor ka ïing ka sem jong phi, kiba ïeit jong phi, ka koit ka khiah, ka pisa pilaiñ bad ki jingkwah jong phi. Kane ka por 3 baje ka dei ka por jong ka jingduwai, ka long kum ka kut jingïada kaba ïada ïa ngi na ki jingshah thombor jong u nongshun. Ka Baibl ka ong ba ngim ïaleh pyrshah ïa ka doh bad ka snam, hynrei pyrshah ïa ki bor jong ka jingdum bad ki mynsiem bymman. Kumta, duwai da ka jingngeit bad tip ba ki jingduwai jong phi ha kane ka por bakhuid kin tei ïa ka kynroh jingïada kaba ym don ei ei kaba lah ban rung lyngba jong ka. To ïaroh ïa U Blei mynta bad to ngin ïa duwai lang. A Blei uba don bor bad uba ïaineh, nga wan ha khmat jong me da ka dohnud kaba sngewrit bad da kaba thrang ban kylla kaba mut, da kaba wad ïa ka jingïada bad ka jingïarap jong me. Nga ithuh Kynrad ïa ka bor bad ka jingbha jong me. Me dei ka jaka rieh bad ka kut jingïada jong nga ha ki por jong ka jingeh. Nga pynbna ba me long U Trai halor kiei kiei baroh, ba tang ma me uba lah ban pynpra ïa baroh ki jingshah teh, ki jingsniew bad ban pynrem ïa ka jingdum. Nga ïeng halor ka bor jong ka ktien jong me ko Blei, bad halor ka jingjop ba U Jisu Khrist u la ïoh halor ka diengphna. Ko Kpa ba ïeit, nga kyntu ïa me ban tuklar ha baroh ki bynta jong ka jingim jong nga. Nga duwai ba men pynpra ïa ka jingïateh kiba la teh mraw ïa nga la slem bha. Ha ka kyrteng U Jisu nga hukum ïa baroh ki bor bymman, ki jingtim bad baroh ki bor jong ka jingdum ban duh noh ka bor ha ka jingim jong nga. Nga kyntait ïa baroh ki jingshah tim kiba la wan lyngba ka ïing ka sem jong nga. Nga pynbna ïa ka snam jong U Jisu ka pyllait ïa nga na ki jingïateh jong ka mynnor, na ïa baroh ki rukom im kiba sniew, ki jingngop bad ki bor kiba khanglad ïa nga na ka jingkyrkhu jong me. Nga pynbna ba nga long ka briew ba thymmai ha U Khrist, uba la ïoh bor ban im ha ka jinglaitluid bad ka jingjop. Nga kloi ban map naduh dohnud ïa baroh kiba la pynmong ïa nga. Nga kloi ban ïehnoh ïa ka jingsngewbitar, ka jingsngewpher bad ka jingbym lah map. Nga pynpra ruh ïa baroh ki jingïateh kiba pynngat ïa nga ha ki jingïadei kiba sniew bad ki jingïalam bakla. Nga kyrpad ïa ka jingpynkoit jong me ko Trai ban wanrah ïa ka jingïasuk bad ka jingïatylli ha ki jingïadei kiba la pait la pra. A Blei ba don bor, nga duwai ba men ïada ïa ka jingmut jingpyrkhat bad ki jingsngew jong nga. Nga beh ïa ka mynsiem jong ka jingsheptieng, ka jingkhuslai bad ka jingsngewsih. Nga pynbna ba nga don ïa ka jingmut U Khrist bad ba nga dap da ka jingsuk jong me kaba palat ïa ka jingsngewthuh jong ngi ki briew. Nga kyntait ïa baroh ki jingpyrkhat kiba ym ïadei bad ka jingshisha jong me bad bujli ïa ka da ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit. Nga duwai ruh ba men ïada ïa ka met jong nga, Ka met jong nga ka long ka templ jong U Mynsiem Bakhuid, bad nga aiti ïa ka ha me. Nga beh ïa baroh ki jingpang, ki jingjynjar bad ki jingtlot kiba wan pyrshah ïa ka koit ka khiah jong nga. Da ki jingjynjar ba U Jisu u la shah, nga la ïoh ïa ka jingkoit bapura. To theh sei ïa ka bor pynkoit jong U Mynsiem Bakhuid jong me ban tuid lyngba jong nga bad ai ïa nga ka jingkoit kaba pura, ko Trai. Ko Trai Jisu, nga duwai ba men kyrkhu ïa ka jingim jong nga. Nga ngeit ba me dei ma me uba ai ïa baroh ki jingdonkam jong nga katkum ka jingriewspah jong me. Nga kyntait ïa ka jingduk, ka jingkyrduh bad nga pdiang ïa ka jingkyrkhu jong me halor jong nga. Ai ba ngan long ka jingkyrkhu ïa kiwei ruh, ko Blei. Ai ha nga ïa ka jingstad, ka jingshemphang ha baroh ki rai jong nga. To ïalam ïa nga ha ka lynti kaba hok bad ïada ïa nga na ka jingshah shukor, ko Blei. Pyni ha nga ïa ki jingïateh, ki jingsniew jong u nongshun bad ai jingstad ïa nga ban lait na ki. Kynrad, nga duwai ba men ïada ïa ki jingïadei jong nga bad kiwei. Ïada ïa nga na ki jingïadei kiba sniew, na ki briew kiba kwah tang ban pynsniew ïa nga bad kiba ïalam bakla. Ker sawdong ïa nga da ki paralok kiba ïeit ïa me bad kiba ai mynsiem ïa nga ha ka jingngeit. Ai ha nga ïa ka jingshemphang ban im ban ïadei bad kiwei da ka jingïeit, ka jingïamap bad ka jingsngewrit. Ko Pa, nga duwai ba men ïada ïa ka jingïaid lynti jong nga, pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong nga, pynjylliew ïa ka jingshemphang jong nga ha ka ktien jong me, bad pyndap biang ïa nga da U Mynsiem Bakhuid. Ïada ïa nga na ki jinghikai kiba bakla, kiba kwah ban pynkylla ïa ka jingshisha jong me. Ai bor ïa nga ban im ka jingim kaba pynkmen ïa me ha baroh ki kam jong nga, ko Trai. Nga duwai ruh ba men ïada ïa ki jingthmu bad ka jingïaid lynti jong ka jingim jong nga, ko Blei. Kynrad, nga aiti ïa baroh ki jingthmu jong nga ha ka mon kaba janai jong me. To ïalam ïa ki dienjat jong nga bad plie ïa ki jingkhang kiba ïadei bad ka jingthmu jong me halor ka jingim jong nga. Ïada ïa nga na ka jingduhnong, ka jingsngewrem bad ka jingartatien. Ko Pa, nga duwai ba men kyrkhu ïa ka pisa pilaiñ bad ki jingdon jingem jong nga. Nga ngeit ba me dei ka tynrai jong baroh ki jingïarap bad ki jingdonkam jong nga. Ai ha nga ïa ka jingstad ban pyndonkam hok ïa ki jingkyrkhu kiba me ai ha nga. Kynrad, nga duwai ba men ïada ïa ka jingthmu bad ka jingkhot jong nga. Ïada ïa nga na ki jingpynthut, ki jingshah pynrem bad ki jingshah thongbor jong u nongshun. Ai ha nga ïa ka jingshlur, ka jingïaineh bad ka jingkhlaiñ ban bud ïa ki jingthmu kiba me la buh ha dohnud jong nga, ko Blei. Pyllait ïa nga na ka jingsngewrem bad ka jingsheptieng ban rem. Ko Kpa, pynphong ïa nga da ka jingïada U Mynsiem jong me, da ka jingshisha ka hok, ka jingsuk, ka jingngeit, ka jingpynim bad ka ktien jong U Mynsiem Bakhuid. To ai bor ïa nga ban ïeng skhem pyrshah ïa ki jingpynshoi bad ban im ha ka jingkohnguh ïa ka ktien jong me. Ker sawdong ïa nga da ki angel jong me ban pynharai bad ïada ïa nga. Nga duwai ruh ba men ïada ïa ki ktien bad ki kam jong nga. To ai ba ngan kren da ki ktien kiba ai jingim, jingkyrmen bad jingpynshlur ïa kiwei. Ïada ïa ka thylliej jong nga na ka jingïakren lorni, ka jingkren sniew bad ki ktien kiba pynmong. To ai ba ka jingim jong nga kan pynpaw ïa ka jingïeit bad ka jingshisha jong me, ko Blei. Kynrad, nga duwai ba men ïada ïa ki jingïaid lynti bad ki jingleit jingwan jong nga. Ïada ïa nga na ki aksiden, ki jingjia kiba sniew bad ki jingma kiba bym poi pyrkhat. To ïalam ïa ki dienjat jong nga bad ai ha nga ïa ka jingstad ban jied ïa ka hok. Nga duwai ruh ba men ïada ïa ki jingthmu, jingpyrkhat bad ki jingmutdur jong nga. Ïada ïa nga na ki jingshukor bad ki jinglamler jong u nongshun. Pyndap ïa ki jingmut jong nga da ka jingshisha jong me, bad pynkylla ïa nga na shapoh shaduh shabar, ko Blei. To ïarap ïa nga ban pyrkhat tang ïa kiei kiei kiba shisha, kiba bha bad kiba khuid. Ko Kpa, nga duwai ba men ïada ïa ki jingthmu bad ki jingthrang jong nga. Plie ïa ki jingkhang kiba ym don mano mano ruh uba lah ban khang. Ai ha nga ïa ka jingstad, ka jingkhlaiñ ban bud ïa ki jingthmu jong nga da ka jingïaineh. Nga duwai ruh ba men ïada ïa ka jingïadei mynsiem jong nga bad me, ko Blei. Pynpeit bad pynsngew ïa nga ïa ka jingdon jong me, ka sur jong me bad ka jingïalam jong me. Ïada ïa nga na ki jingpynthut kiba pynjngai ïa nga na me. Kynrad, nga duwai ba men ïada ïa ka ïing jong nga bad kiba ïeit jong nga. Ïada ïa ki na kino kino ki jingma, ki jingmynsaw bad ki bor bymman. Ker sawdong ïa ki da ki angel jong me, khnang ban don ka jingshngaiñ bad ka jingsuk. A Blei ba don bor, nga aiti ïa baroh ka jingim jong nga hapoh ka jingïada jong me. Nga ngeit ha ka jingïeit jong me ka bym jukut, bad nga pynbna ba ym don satia kano kano ka atiar kaba thaw pyrshah ïa nga kaban jop. Nga ïeng skhem ha ki jingkular jong me bad ha ka jingjop kaba nga don ha U Jisu Khrist. Ha ka kyrteng kaba don bor U Jisu Khrist nga duwai. Amen. Thoh amen ban ai khublei ïa U Blei bad ban pdiang ïa kane ka jingduwai. Nga pynbna ba baroh ki jingkyrkhu jong kane ka jingduwai kin wan halor jong phi ha ka kyrteng U Jisu. Bad sngap ïa kane ka jingduwai ar sngi lynter ban peit kumno U Blei un leh ki kam bah ha ka jingim jong phi. Ka nambar 7 ha ka hima U Blei ka mut ka jingjanai, ka jingïoh bynta ba pura bad ka jingpyndep jong U Blei. Kumta lada phi duwai ïa kane ka jingduwai 3 baje mynstep bad 7 sngi lynter, phi lah ban khmih lynti ïa kaei kaba phylla ha ka jingim jong phi. Phah ïa kane ka jingduwai sha kiba ïeit jong phi, kiba donkam ïa ka jingkyrkhu bad jingïada jong U Blei. To ai ba U Trai un kyrkhu bad ïada ïa phi ha ka kyrteng kaba don bor u jong U Jisu Khrist. Amen.